Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ka khubor ba man ka sngi, ba la wanrah sha phi da ka Umrupa, ryngkat bad ka Orange Nissan, Lumsohphoh near Fire Brigade Ground, Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. U Bah Teibor Pathaw ha ka sngi Saitjaiñ jong ka taïew ba la dep, kata ha ka 22 tarik u Nohprah 2018, u la pynbna paidbah ba un mih ïakhun na Mawlai Constituency ïa ka election MDC sha ka ïing dorbar thaw aiñ ka Khasi Hills Autonomous District Council, kaban sa long ha ka 27 tarik u Rymphang 2019. Ka sorkar jylla ha ka sngi Palei jong ka taïew ba la dep ka la pynbna ba ka election jied MDC thymmai ha ki 29 tylli ki constituency jong ka Khasi Hills Autonomous District Council bad Jaintia Hills Autonomous District Council kan long ha ka 27 tarik u Rymphang 2019, katba ka sngi thep vote pat kan long ha ka 2 tarik u Lber 2019. Kat haduh mynta ki kyrtong ba la pynbna ban aireng ha ka election MDC na Mawlai Constituency ki long u Bah Teibor Pathaw, u Bah M Bhahlang Syiemlieh na ka seng UDP bad u Bah Marbud Dkhar na ka seng Congress. Nga nga don ka jingmut kaba skhem ba nga kwah ban shakri ka Mawlai Constituency. Lada dei ba nga don, lada dei ba ngam dei ba don ka jingmut kaba skhem ba ngan shakri constituency, ba nga ïeit shai ka Mawlai Constituency, ngam tharai ba ngan mih, hynrei na daw ba nga ïeit ka Mawlai Constituency, nga kwah ban shakri ka paidbah sha Mawlai, ka pynlong ïa nga ba ngan mih biang shane ka lympung mynta, ba ngan ïakhun biang na bynta ka jingangnud jong nga ïa kiba nga nang sah angnud, na bynta ki jingthmu kiba nga kwah ban ai jingshakri sha Mawlai. Kaba ngi kren bad ki nongkyrshan jong ngi, ngim pat ïalah ban rai na kaei ka party kaba ngin ïaleh. Hooid, kumba nga la kren teng mynshuwa ba ka la don bun ki party kiba la wan ban tyrwa ïa ka tiket ïa ka liang jong nga. Te ïa mynta ngim pat shim ka rai, ngin sa shim ka rai namar ka election ka dang shu rai dang kine ki sngi ba dang shu dep. Te nga tharai kane ka taïew kaban wan na ka liang jong ngi ngin sa shim ka rai na kano ka party kaba ngin ïaleh. Ha ka jingïohi jong nga shimet, kaba nga kren shimet namar bad ki nongkyrshan ngam pat ïoh ban ïakren ban ïarai. Hynrei ngi i ba na ki party kiba ngi i mynta te ka NPP ka dei kawei ka party kaba i don jingkyrmen. Namar ba ka don na ka bor synshar, ngi i ka pok jinglong jong Bah Conrad, ngi i ka biang ma. Te ki don sa kiwei party kiba ngi dang bishar na ka liang jong ngi shuwa ba ngin shim ka rai kaba khatduh ba ngin leit sha kano ka party ba ngin ïakhun ïa kane ka MDC mynta. Nga sngewskhem namar ba ngi sngewthuh ba ngi ïaid shrum shaneng jong ka shnong Mawlai, ngi sngewthuh ba ki paidbah Mawlai kato ka jingïeit kaba ki la ai. Lada phi peit ïa ka trend ka jingïaleh election ka jong nga naduh 2013, i man la ka jingïaleh jong nga ka kiew. Ka mut ka jingïeit jong nong Mawlai ka nang kiew. Nga ngeit skhem ba kane ka kynti mynta nalor ba nga la ïoh ka jingïeit mynta kane na katto ki nong Mawlai, nga nang ïoh shuh shuh mynta lei kumba ka long mynta ba ngi leit shrum shaneng lei, ngi i ba ka don ba ka mynsiem kaba ki nong Mawlai ki ai ba ki mut ban kyrshan tylli ïa nga kane ka kynti kaba mynta. Lada phi kheiñ ïa ka vote ka jingïoh jong nga, ïa ka long beit ba lada dei ba ka PDF ïa nga ha ka por kam pynduh tiket, ngam don shuh kata ka jingkyrmen ba nga la dei ban jop hi. Shu dei na ka daw ba ka pynduh tiket na ka te ka daw ka wan ka daw rem, hynrei nga la dei ban jop kane ka kynti mynta kane te. Lada phi peit ïa ka jingïoh ïa ka vote jong nga compare bad kiba jop kan, ki la approach te hynrei phi la sngewthuh hi. Namar ngim lah shuh ban shaniah ïa kato ka party namar kaba la leh kumto, namar ngi ïakren da kumwei, ka long da kumwei, te ka long kaei kaei kaba ngim lah ban shaniah. Ba lada ngi pyrkhat ïa kano kano ka jingthmu shakhmat, lada kum kito ki nongïalam ki don te kan phin ym lah ban trei kham bha ym tang ïa ka constituency hynrei ka ri ka jaitbynriew ruh. Ha ka jingïaleh te ngin ym lah ban ong ba ka don ka threat, no? Namar ka jingïaleh te phim lah ban tip. Hynrei ngi don jingkyrmen beit ba paidbah ha kane ka kynti mynta un ai ïa ka jingshaniah bad ïa ka jingjop. Namar kumba ka long mynta ba ngi ïaid shrum shaneng ngi te ngi i beit ba ka jingkyrmen ka don bha. Te ngim dei i than ka threat namar ka jingïaleh pat te mo ngim lah ban shim sting, ngi hap ban trei shitom ba ngin ïoh u soh jong ka jingjop kane ka kynti ba mynta. Te kane ka election MDC kumba phi ong phi ka dei ka jingshisha ba ka ïapher na ka MLA mo, u MLA u don ka skim ïa kaba u la lah ban kular lypa ïa u paidbah ïa ki jingthmu na bynta ban shakri. Kum MDC te ba nga leit shrum shaneng mynta ba nga leit sha u paidbah ban pynstone ong peit. Wat nym phai khmat than na kaba dei ba ka roi ka par lem no MDC namar kam da don than, te hynrei nga ong ba lada ka wan biang ka special assistance scheme kumba wan ha kine ka snem ba la leit noh, ka mut ka shi tyngka ruh kan ym jah kan leit sha u paidbah. Kata ka dei ka jingthmu kaba nga don, bad kaba ar pat ka shu long ba ka District Council mynta ban long kum nongmihkhmat ngi la donkam shisha ban shim khia namar ngi i ba ka sorkar ka ai khnang kine ki District Council ïa ngi na bynta ban ïada ïa ka jaitbynriew jong ngi na ki bynta bapher bapher. Ba nga ngeit skhem ba lada ngi poi sha ka thong ngin ïa ki don bun kiba ngi donkam ban ïakren ïa kaba ngin nang pynkhlaiñ shuh shuh. Kane ka long ka state na bynta ka ri jaitbynriew ïa kaba ngin hap ban peit ba ngin nang kham pynkhlaiñ shuh shuh ïa ki lad jingïada ka jaitbynriew jong ngi khnang ba ka pateng kaban sa wan kin ym ïakynduh jingeh ha kine ki por ban wan. Bad kaba ar pat ka jingthmu jong nga kumba nga la kren, nga don ka jingangnud ban shakri khun samla, ïa kaba nga thmu ban don ka youth center, nga don ka jingthmu na bynta ka ban sdang kine ki charitable trust, na bynta ka Mawlai Corpus Fund ban ïarap ïa ki ïing ki, bad ban sdang skill center na ka bynta ki khun samla. Bad ngi kwah ban don ruh kawei ka kynhun jong ki samla bad ban shakri lang bad nga constituency, ki jingdonkam constituency. Por ba nga ïakhun nyngkong 2013 ruh, ïa kaba paidbah u kylli nga, peit nga wan sha kane ka lympung, ym ba nga thmu ba ngan dei tang na bynta ka jingmyntoi shimet. Hynrei ka jingmih jong nga ka long beit ba nga kwah ban shakri ka Mawlai constituency. Nga wan na ka ïing ba shakri paidbah. Te lada ngam poi sha ka thong, ngan kyntiew ruh. Ngan don hi ka mynsiem ban ïakhun ba ngan nang shakri shuh shuh ka Mawlai constituency. Ngin sa peit ïa ka por ban wan, ïa mynta ngin ym pat lah ban ong, hynrei ka jingshakri te kan don beit na ka bynta ka jingdonkam jong paidbah jong Mawlai constituency, khamtam ïa ki khun samla. Ïa kaba phi la ïohi ïa ki jingïaid lynti jong ngi, ngi la pyrshang katba lah ban plie, lah ban plie lynti.